Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipiang subhai pi baro syakabati CTV rengkat kimat jonggani kejanmiat ka khalai Tarik Nailur arajar arfsan. Kimat Khubor na ke Jylla. Menteri Rangba Barim ke Jylla Dr. Donwa Death Wilson lapang ya uba kijutip pai ba ku Dr. Didi lapang. Ula khlat no hanin ke janmiat ha Bethany Hospital Shillong Hagarta ke ba khandai pun rusnem. Namar ke jing shitam ke balaban la kham slem kumju ke jing no temen kemet. Kesorkar Jylla kalapan benar bandaduk mentah kesngi kata khatlai Tarik Nailur arajar arfsan haduk ke khatsan Tarik kindai kesni yambrio ha ke Jylla barak ko waina kada ko jingklat no menteri Rangba Barim jong ke Jylla Dr. Didi lapang hagini gilai singi barak ki office sorkar kin hapan penhap shiteng ya kalama lairong jongkari bat on pensange lut ya barak ki kam sngop ha ki ba sorkar kala bu singi Lengba Kitnat General Administration Department lapan benar baka sorkar Jylla kan lek buram khadu yo Dr. Didi lapang haka khatsan Tarik Nailur arhajar arpusan hamadan student haka por shibiji mensngi bad hadin kani on raya kamet jong u shawlum jing tep jong ka balang Presbyterian Jayau ka badan Hawaii kajing klan no jong Dr. Didi lapang kalong ka jingdu ka bakrau om tang ya ka yeng kesem Nraya ka constituency ka bawla mi khmat nadu usnem khat khandai spa nyu puar ya gibriu ka than ki pajba ki balai don lang hakti hakjat pat u pat khamtam ya ka Jylla hi barok ko we katto kat nish phangu Dr. Didi lapang la khai u ha ka shpotrik wi yong u khon nung kong na padang gi hinri ngot shipara ula police school nung kong ha umsning Pyrthei district ula pas ya ka matriculation na Shillong Government High School ula pendap graduate na St. Anthony's College u Dr. Didi lapang udai u riungai kristan bobot ye jing hikai kitin sneng ten kraw ka kmejung ula longteng uno hikai school Hasaiden Pyrthei district but ula kiu kodan show sub inspector of schools kadai house nam khat khandai spa new puar bo Dr. Didi lapang ula rung syaka kam politics da ka ba aireng syaka assembly election ka ba nengkong jong ke Jylla Meghalaya na nongpo constituency but ula job Dr. Didi lapang ula yo shibon ki khusnam bat ki jingpun kop buram halor ki kam bakrau ki jong u ki bansa kan mau junum pateng la pateng Marsin yo Khubor sepang kajing klan no jong Dr. Didi lapang nadu ki riu he riu hain ki barit batri ki brio sorkar ki baidai kambat uni orang ba najan bat najangai ki la yatoi ban penpau kajing smolam Menteri Rangba ke Jylla Konrad K Sangma ulapoi sheyeng jong Dr. Didi lapang halo la shumer ban penpau kajing smolam halor kajing klat jong Haga jo ka por Menteri Rangba ula yathu ba ula pensange no ya ka program lek sora jong u ne kasni Haga jing ekran bat ki nong pathai Khubor ukon jong Dr. Didi lapang uba BR bla rengkat ke jing jau umat kthang ula kan mau tempang ya ke jing hikai kupa kiba udang yai bat haduk mentam ne ki pulet ka mau rengkeneng police station kila kem yo wei breu belatip kerteng kum u budget kharsati namar ke jingpen pai tus manjung u ya ke yeng mane jong ke balang Presbyterian pam lahir mau rengkeneng yo budget ki pulet kila ra sham Meghalaya Institute of Mental Health and Neurosciences namar bakadan ke jingken no bau dei badan jingduna hakabor perkhat entang ne phai shkimat Khubor na Kylleng kari Hadin gajing yakan art bajur hapdeng gijat meriu kuki bat ki meite kapala jahaus nem arjar arfulai Menteri Rangba do kari Narendra Modi lalek yu kejat ha Jylla Manipur ban bu yo mauno rem na benta ban tei ki babon ki project ha ne Jylla bar ula pentik naru baka sorkar pedeng kala kut jengmut ban the ya ki song penroi syaki Jylla jong than chitei lamingi jong kari India Menteri Rangba do gari Narendra Modi ula ong ba ka sorkar kala shimkhia ban pun kiu ya jing suk ban im bat ka jing suk ban trekam haba play ya ka Bairabi Sairang Railway project ha ka Jylla Mizoram ka ban penya so ya ka nong ba Aizawl bat ka Delhi Kolkata bat Guwahati Modi ula buru yang mau nong rem ban play pat baru ya ki babon ki project ki bakot palat khandai hajar klur teka
Menteri Rang Ba Do Gari Narendra Modi ulaong bakathan chatay lamingi gadai ka bor penroy jong gari India kala kiu bah hakini ki khatwais nem baladem ban kala kalalong kan nong yalam bahakmat hakathan. Ka Menteri Rang Ba Do jong Jylla West Bengal ka Mamta Banerjee kala ai khublai ya ka Sushila Karki ka bala shimti kum ka Menteri Rang Ba Do besipor jong gari Nepal daga pa penpau baka khmi lenti ban penne pensa ek jingi dai parlok bat ka jingi trailang hap gari India bat gari Nepal. Kat baka jinglong jeman ha kasan Pyrthei ha Bihar kadang khluit ha haswa ke election syarieng dorbar thawan ke bala khmi lenti ban penlong ha ubnai risau lani ubnai naiweng u nongyalam jong ka RJD u Tajeshwi Yadav ulakan thok teng ya ka BJP da ka baong baka jingkala kamla ban lai demar baki brio kila nya na ka jing kerdo kam kerdo jam ka jing bam sap bat kiwei jing ha ka Jylla Bihar. Unang ilam kaliang persya vidi satesan ula takran ting yau Menteri Rang Ba ka Jylla Kerala u Pina Rai Vijayan da ka pakena bau la shim ya ka jinglong kumu ostrich da ka bakuman ya ka jing pensitam hayeng bendi bat ka jingkiu syaba palat ka jersey bamsap ha ka Jylla. Khubor pulit kila yau ban siat yap ya ki arngut kinong yalam bahakli jong ka seng leno Maois ha Chhattisgarh ha ka jingi ther kuli ka bajur bat ki leno. Ya ka jingkra leno lalam khmat da ka District Reserve Guard hadin bala yo ya jingtip ka babania na kitanat sentian ya ka jingdon jong ki khot ba erang jong ka seng leno Maois ha ka klau berben ha Southwest Bijapur. U Menteri Rang Ba ka Tamil Nadu u MK Stalin ulapan scam baka Dravida Munnetra Kazhagam kadang longkum ka seng ka bumla ban pendem hagisan perkhat ki banabar ka ba omdon mano manoru bala ban kata daki nong elek persya ki barim ni ki batmai mentang ni phai pat syakimat Khubor na Kylleng kiri ki Pyrthei ka syongsuk syongsan ha ka lawan phai biang ha gari Nepal da ka jing shimsmai jong ka Menteri Rang Ba Do besipor ka Sushila Karki kepada iru ka Chief Justice barim jong ka ni gari ki jing yakhi ki bajur jong khina samla kila khnwin hagari Nepal haduk ba kila penlong yo Menteri Rang Ba Do u KP Sharma Oli bat daki phongot ki Menteri ban hiar suki sendan u Kim Jong Un ubalong nong yalam jong gari North Korea ulalong baka Pyongyang kan sapen pau ya ka policy ban burenti ya ki bor nuklear bat ya ki tiar yelek tenrai ha ka jing yalang jong ka Congress ha North Korea ka ban salong shen la ya tho ki lat pathai Khubor jong ka sarkar Jylla ha ka sing set jai ka kanhun yada yo President barem ka Brazil u Jair Bolsonaro kala penbena ba ketemu ban ujor syushu persya ya karai bala penrem ya u da kabaset patok arf news nem bat lai benai kani kijing penbena kalawan hadien bagi sau na kisangut kinong bishar jong ka ying bishar Supreme Federal Court kila rai penrem ya u President barem ka Awami League ha Bangladesh kala kan thok teng ek sarkar sipor balayalam dau Muhammad Yunus halor ga jing pen sitam ben bat jing pen yap dusman besyirkai ya ki nongelam bat ki nongyaki jong ka seng hapo ki patok ha Kylleng gari u President jong gari America Donald Trump ulaong ba un sabu ya ki National Guard ban yakun persya ya ki kamrunar ha Memphis kanong ba balayalam da ka seng Democrat ha ka Jylla Tennessee u Trump ulakam bo la yo jingkershan now mayor jong kanong ba bat ulat jong Tennessee u President jong gari America Donald Trump un saya kendo yo Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani u badai u Menteri Rang Ba Do jong ka Qatar ha New York hadin kat to kan isngi kani kalong hadin ka jing ther jong ka Israel daki ling swin tmai ya kinong elam jong ka seng leno Hamas ha Doha ong ka Khubor jong gari Nilayo ya u ong ulat jong ka Utah u Spencer Cox haba penbena ya kijing kem yo brio bala kena bo dei bodon kti ban siat yap yo nong kershan ba ya jantam jong President Donald Trump u Charlie Kirk kito gilong gimat Khubor kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets.
Download the app now.